Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Jingpluh Khlaw ka Shyrkhei ka laja hajan ka nongba Jerusalem. Ka sedang na harin ka sngi balang ka baderu ka sngi ba ka Israel ka lakan maburam ki tu ki shipai ki bala klatno. Ha ka balapun kan ria ki hajar ngot ki nong shong shnong. Balai I ba ka tedam ka barban ka lami ina ka de Jingpluh. Menteri ramba adu jong ka Israel u Benjamin Netanyahu. Ulapin bina kerki ya kari barok kawai dak bapin bina baka ding kala banpur sahanong ba Jerusalem. Ulaban jor ban penbu ni ki nom penlip ding bat ki kor penlip ding ban yada na ka jingpur ka ding sha Jerusalem. Ki bor penyat ki lakam baka ni ka jingpluh ding ka de ka jingpluh ka bahet tam ha ka history jong ka Israel. Ki bor sarkar ki lakhang no e ka surak ka bapinyaso e ka Tel Aviv bat ka Jerusalem. Ki padba ki la mare kulmar bat ki la e ki kali jong ki ha ki surak bat mare da ka kajat ha ka baka jingpluh ding ka la janpur ha surak. Katanat penlip ding ke Israel kala khangru iki katuk ni ki surak bat ki lentiral bat ki jaka jungokai kumjuru lapan sangi eno ek jingpen kre ek Shyrkhei sngilat luat ke bahnyo phnyo jong ka Israel ka banlong ha ka khat sau tarik ujemang ka balathmu ban pendong ha Mount Her ka badan marjan bat ka jaka pulu ding ka sarkar Israel kala kerpat ek iri ka Pyrthei ban Jingïarap lam hakum kana ka por bat ki lingsun jong ka Italy Russia bat North Macedonia bat ka Ukraine kila kular ban Jingïarap iki nom penlip ding ka Israel ki helikopter kila beteng ban penhap ban penlip dia keding katba ki kenhuan penlip ding kedang yale ban pet ya ke cinyat lenti keding ban lait na ke jingpur syakiwe ki jaka